Ka Jingthwet ya ki arngut ki Bangladeshi ki bala light pad ki badai na ka ken hun baprangut ki bala shop pen mensau ya usam la balsrang e marak harong dangai ha ka step sinya pratarik unailar ar hajar apusan kadang yai Bteng hadu ka Ksew tarik unailar ar hajar apusan ha ki benta Khappud ke Southwest Khassy Hills District bat ka tei ka ri bamarjan. Kene ka Jingthwet ka dai ru da ka jingatri lang ki buar pulit ka district ki Shipai BSF bat ki nong shong ka Thaiñ. Shushu ki buar Shipai BSF ki lapan long ka jing Pynbud-Dien da ki Ksew ya ki tei ki Bangladeshi. Na ka tika kenhun Bangladeshi kumban chukdo san ngut ki la syakem bat uway na ki ulayap ha konjoy PHC na mar ka jing mensaujur na ka jing syashu ha upad ba. Kakubor na ki pulit kaya tu balay ngut na ki basyakem ki don ha ka jing tokit ki pulit kat ba arngut pat ki don ha ka jing syasumar ha ki hospital. Habatin, pej bahagi ki Ksew plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya Ksew plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Ksew plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.